Kajing don karukom tangjaj hau khasi kalong kajing ma hakilong din bansawan. Namar katay katangjaj kadai kabalajudan nadu mensua lagi kur khasi ban penhe la kakur kajaj da kabasim ya kajaj na kiwe jaj benriu ban itu no bagi dagi khasi. Hang bade bakani na kalyang kan New Trap Youth Council HYC Soyong Circle hapo kajing alam uba purning sabong Presiden jongka. Kalalai ban kendu ban IT da dorkhas jau Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kabadai tang ka District Council balak ban tek la kami ke bekum kini gi ai ban penduk pendam no e katang jaj. Namar lingba ka council la tingkai e kariti ke dustur khasi. Hadu kalongkur long jaj ba ka kendau ka siam. Ya ka jing kendu ba CM ka council ba penya sing CM. La penlong hakan reutrik unai lur aja fulai. Bahadin kata nak liang bak purning sabong haba keren sigilat pathai kubor ulong bakum kani kerukom lede ban penduk pendam no baru bakani ke jingle kalong ke baom dei su bandang ja hakasan perkhat ukasi ulong ru ba halor kani nak liang kaseng kebu ojing ketu sabaro bakin simkhia nadu kinong sensar snong halu kinong sensar hakalong korong jaj jong gajak benriu khasi hibro kawai ulah pensai ru bakatang jaj hakajing budin jong kaseng la jule da ka bapen kelakur khasi ye ki we gijak bilreu tang ban yo schedule tribe serve kit ne ban ithu purai ki kum ki khasi ka bakani ki jingle kawan ra jing ma ka jing yo bha ki trairi ki bade hok ban yo khadu e ba porning lai thu ba ka je tai sani bha ban u ba pnya sing sim kum cm ka council na ka liang cm lokular ban sim khia amar ka de ka mat ka baron kam hapo kisnong ki thau ka rilum khasi hi bro ka wei Kajing wan jongi ke kalong wan ban kedu yai Chief Executive Member jong hasil aturan official kalau katang jai mar bahadin bagila ti benya lang ba kadai ka jing don kide ki riu ki ba tang jai don ki bale rumah na kaliang jongi kadai kam dai kasin ka ba ngkong kala dai kasin ka ba lai ka ba sau ka ba ni lai putih ni tang jai te mentang sti kajing wan jongi menta hang ne po usul kan bar kedu yai siam kalau long siya ka ba saiso namar balai barbangi layo benikan isibun ki ai habai dai ba tangjat kawai ka bangi kan hangne kalong baka jingtang da kaju ka tangjat iki artili long yeng kidon artili ki long yeng tang da kaju ka jat don sakawai pat ki artili ki long yeng hi kitang da kaju ka jat te kane kerkum kasat perkap jongi kum jat berriu ha kawai kalong kur ha kawai kalong jat kadon kawai ki yobe yen rela datang artili ki long yeng da kaju ka jat kebut da kawai ka jat kade ka batang artili kadon artili ki yobe te ta kalau kawra ka ai ka bom suri hap tena kaliang jongi wilayah kentu ya isiam ba la kumdo dai ban recall ya ne ba pembek kema ya kale kenang ba keran don kajing kerwo kajing wet hadin habut ya sawai pat ka benta ka bangi ya kren kalong halor kajing yo lepa kini ki kan thai dakar ya hajat kasi kibun ki kan thai dakar ki bai songlok yo kasi sendang kasi ki yo lepa ya hajat kasi mar kajing yo lepa ya joki ya hajat kasi ka bu kajing ba ka khara boleh nomor lembar jongki la bar refer bakin yo kita gi bahi jongki gila ban yo ya ka cutrai nomor tek ha kajuk mentang ui baki bon kini kisaf tarang basno ei ka bang hilap ru na liang jongi kum gaseng i don ru bar kisaf tarang bakur te kini kisaf tarang basno bar kisaf tarang bakur gila ban pensisa gila ban ai kino kiskinja sertifikat dan ki ba sertifikat pensisa ya kertek bakin yo ya kaneka cutrai te kene ka ma hadu ta balai demar bakane kalong ka giveaway na benta ki briu ki bakwa ban long khasi kadai ka giveaway sakawai pat ka benta ka bangi kren benta kalong halor ka jingtang jaj bukhar mensua ngi na liang jungi ka seng lap odon wei bukhar ubak tek na res asian une bukhar ula utang jaj ya kawai jaj te menta pat ngilap odon wei bukhar ubak kerteng AL Joseph te kampela pidan hai kan hun dei ba nang liang jongi so ba ni meha ba bukhar utang jaj mar balai adang ailah ni ki wei ya wei bukhar bantang jaj ki muslim ru kila bantang jaj ki hindu ru kila bantang jaj war ki togistik ru kila bantang jaj kata kada kejeng nak kata na lang jungi kan nak basai bala kum dei ba ya bukhar la be hono kun hun jeng tu dei ban sa ya ki batin tang jaj kata kada wei ka banta ke banginal na lang jungi kan mantang sini ne kalong halor ka jing ma jong ni tang jaj lengba ka jinglap jongi ngilap badon ki biri teng kisim kabu ni tang jaj kisim kabu da ka ba teng kampela do sendang kasi udah bamangla udah bedeko dari kincong kurium balik kalau kumta kaja ba teng ki kini ki wei pat dijak minggu kisong kisah hang de
kim yo ban long trai kim yo ba thit khandeu kim yo ban le business kile kum no teng ya kun jongki kun te jongki ki pha chong kurim ba sen tang khasi ba lang ba ka jing chong kurim ba sen tang khasi ki yo ban long trai hang le teng ka taru ka ja hang le ka ja bun sim ha ka ja na kata kata gi kwa ba na liang susil kan te la kam yang nang ba nang ne smat kanam ja su kum kata teng gi mo kum ki ba teng yu i teng kan thai i teng kan thai ba chong kurim da tar men tai le ni klet pat ya sen tang mà teng ada ngipet tang silang khmat ngipet ro yang khmat yang sendang masak tergat la do kampel do la do kelut ru handai kincong kurem sang banyu long tera bal ada kieu la yo benle kumta ka ba ma ka long baleng ba ka ai ke bengi lap menta ka song kan thai dekat ka song kurem jau sona kasi te ki khun jongki kila yo ja kasi la datang jali yo ja kasi ne ki khun jongki kila song kha hi para dekat kane teng kalong kum ka jinglong kumne ka jinglap kumne teng kalong ka tangjat kalong muka giveaway na ka menta ki briu baki kiwe par kijat menriu ban yo long kasi kata kata ngi don kam ka disusul ka don kam ban te kendon ya kane don kam ban pe perking kane don kam ru ban amnan ban bu de don an ki ba perking khnang ba ka jing sim kabu leg ba tangjat kan nam don sunan es kuma